Ki perlok iba iba pe ini ka program One Ban Money. Lawara sa piling baka good news TV jong haji seng samla KGP snat sep ngi. Nga pediang subha bang ai keblay pi baro hagateng ka bakraw bak wadon botam ka jong try bo nang penim jengi u Jesus Christ. Ublay ni is ban kirku ye piling baka ni ka po ka bakodor ka ba pila pelak knang ban church score ye ka just lok na khdien ka jong ublay. Kabenta ka bangal sim kum ka jia pusan hagadi ka por ka long naka gospel ka bakat kum Lukas ka long bakat saw ka dekat ka baat ria ka baat nyo ba kintian ka ong kum ni lada unu ru wan hanga bar bam isi ilaw ka ila ka kemi bat ila ka tnga ba ila ki khon ba ila ki hinman hin bawru shinrang ba kan thai ho ba ila ka jong ka jing emru umla balong usunran jonga unu ru de bam ba ru ila ka jong ka ding phna bat buan bot na dien jonga umla balong usunran jonga nakadi ka benta ka phang ka bangakwa man bu kalong ka dor ka jilong sunran ki perlok be habang ipai sa ministry ka jong Jisu ngi syam hang to ba Jisu ulong ba khampie na ki weipat kinong hikai na ki weipat kinong pinkhia na ki weipat kinong ilam ka wei kalong ba Jisu sko bha ka jing bon yu ki breu hare ka ba kham kwa kalong ya ka jinglong le ka quality jong kita ka ba bot yu Bat habang ipai siya ka gospel Lukas ndok along ba sipo ter ngin syam ba Jisu le si bon ki kamba ulah ikai ki breu la pinkhia bat ong ni ka khat ka ba arusan jo ni ka long ka khat saw ba la bon ki pat ba ka le lem bat u bat ka e ka ba Jisu la le ka long ba ha la kertiang din ulong haki la da unu ru wan hanga ba bam isi ila pa ba ila ka kemi bat ila ka tnga ba ila ki khon mil himan bawru shenrang ba kan thai ho oi ba ila ka jong ka jing emru umla balong usunran jonga kani ong try Jisu ba ka long ka kindon ni ka condition ka biningkong jong ka jilong sunran let's see habang ni perkhat habakum kata ka por dan na pedeng upai ba abuat yu Jisu kena skauling wa Bat kena skau kindet ya ka jing ong ju try Jisu nama kitab ha ba kitab ka baar ka jong Moses ka dawah ki ba ki ban burham mila ki kimi ki pa Exodus at pau khat ar ka ong tu burham mila ka pa bila ka kimi ban om pinslam ya kerta jong mi khindo ya ka ba utrai ubre jong mi ai hami ka balong hukum ka basan ri habang ipai pat sigi kai jong Jisu teng teng isam ba Jisu upan kami kinting banun bor kum ganuksa habang ipai sa gospel Matius no basan khat ar khandai du lai pho try Jisu ong la ka khamat jong meru ka basakaman ka pintut yemi do clown no ya ka but to bread no na mi ba habang ipai sa khat balai pho Jisu ong la ka kati ka mon jong me ka pintut yemi ot no ya ka but to bread no na mi ba habang ibut din ter ngin shem ha gospel Matius no ba khat khandai ka khat ba ar pusau ong ba ka kham jam ko ot ban sut leng ba ka thliu thnia ba yu rius pa ban sut apok hima ublei ba kumjur gospel di honest nang ban riu ka san pulai san pasau ong na mar ka tau Jisu lai tu aki shisha ngong pi lam da pi bam ya ka do jong khun ubriu ba pi di ka snam jong uphem dan ka jing im haladi o Jisu upan kami ki kintien ka ba don bor henry ki long ki kintien ki ba don ka binsim ba ka jing im ka spirit and life ka e ka ba umot ang ni ka long ba ba nu jor ya ka jing ie ya u ka jing ie ka ba yang asam jong ka berthai ka long kum ka jing dom ba nu jor ba ka jing shai ki perlok bi ke nuksa ka pangilaban ai kalong lala ka jing iet ki kimi ki pa ka lok ki khon ki men serang ba kan thai kalong kum ka jing shai ki klur ka jing iet yo Jesus Christ ka de long kum ka jing shai ka sngi haba ka sngi ka mi ki klur ki pa kum ba ki dum ki don hang tai sa het beneng ndai phimla ban i ka jing shai jong ki ha ka jing shai ka sngi kum ta ka kintien isi hang ni ka mut ba ka jing iet ki kimi ki pa kalong ba omla ban i philang iet ki ndai ka jing shai jong ka jing iet jong pi yo Christ balong kum ka sngi wa pranai ka ni ka jing ie ka long ka jing dom bi nu jor ka jing ie ke ba yeng asam jing i ka long kum ka jing si abi nu jor ka jing ie yu Chris ka mut ru bangin am sha ye nu id khat jo gi man khang lat no na ka bot yu Chris ha ka e ka bu khat ngi ban le kom ta ka ken don ka baning kong ka long ka jing ie ka ba halor tam yu Chris ni ka supreme love yu Jesus Christ ka wi pat ka ken don jo long senran ngila ban syam ka khat ka ba arfin yo utrai Jisu ong kum ni unu ru di ubamba ru ila ka jong ka ding pna bat bawan buat na dien jonga umla balong usunran jonga haka di ka dukhat ngi i balabu ya ka kintien umla habong umla ka mut don ya ka bor ka babiang kot bor ban poi sia ta ka thong ka bautmu baha bangi pai so gospel Lukas ka long khandai ba arfulai la pendon kam sa ka wei ba kintien ba ong wala ong ru haki baro la dau nu ru uman berwan buat na dien jonga ai bon len yala dia bon ra ila ka ding na
hala kasengi bat unbut yang haga ni kadkhot ngi i bala buat sakentian malaka sengi bakan ni ke dairu i kadkhot ba afrit jo jung Lukas longa bakhat saw don ke ding pna ka ba Jisu ba malaka sengi hagi lais nam siteng ke ministry ke jung ka ba hapo ka bampau syabar bat bala penkot ha ka bapau ka ding pna haulum kalbari idai ban sengutu ke ai ke ding pna ka ba syapo amal dangim la ban ba ya ka ngidam la ban long ke senran jong kading pernah kalau kau wei ni kerkom pencitam kau bersyirkai, bat kau berkodit kau berhima room kalau syam. Kading pernah kalau kau simbol jong kau jingsyak pencitam ben yau beriu kemuriu baman, lalu kriminal. Tangi keriu baman lasa na pernah. Jisu hang ni ukuran sepang ke kepada napok jongi kau bangidon kamban sak na pernah. Ya kau malak kesengi lagi kuat ban buat you. Ke kata. Jisu hang ni utau ya kau jingim kau maladi lagi kau save life. Lada ru ila ka jingim kamala di unduk no ya ka kani ka dei ka ding pna ka bangini ban ba mala ka sengi bansa na pna ya kamala di Jisu ka perget semeni haba udwai gospel Matius lang ba after your life kundai ong ka bangaman mga handre ka ba meman ke perlok ba iya Jisu kat hadu ka perget semeni haswa ban kam no you bansa na pna udan kam ban sa na pna ya kata kamala di ban ong ka bangaman mga Henry ke mameman ka bol ni ka jingklan jong maladi ka syong ha ka man ka jong brio kwa ban le ya ka man jong ukat baka ke pensub hayu kadi ka tunrai jong ka pom balada brio umlah ban penyap tron no ya ka tiuram la ban ba ya ka ding na kadi ka long ka badon kam ban le malaka sengi dei tang hang ta ba brio ula ban long usunran kadon kami uban dan ka jong lia ban om ya ka man jong ngan le ha ka ni ka sengi Henry ka man ka jong blai kini kalau kau wei kau Jisu hikai yang ngiru bandwai, long kau man jong mi kendo kau bahab beneng, ki perlok biiat hab beneng dan ki angel ki ban le ya kau man jong ki la ban le ya kau man jong ki apa bor ya kau kau blay ui baka kau don kam ban le mal kasengi, lala kau jing jong hang ni peruthe ngi kwa ban long kum kau jing hab beneng, kini kalau kau bet ke baril ani kau secret, long kau man jong mi kendo kau bahab beneng, haki wei pak kikin tien kau jing long jong senran kau bor ban long. Try ngam kuat ban le ke ru akaman jonga ngam kuat ban trei ya kanu kanu kam ka ban memman yang ban trei ngak kuat ban ka jing ka bang kuat ban long ngak kuat ban tip ke ka man jong me habaki wei ki le bam de yang ngak kuat ban pin pai pat akor kam ka me kuat yang ban pin pai ka baga do ka kuat ka maladi ka kuat ki perlok bi ki bapet ya kene ke program ha ka jing long brio jing ibun sien ngi kuat bangin ang pendam ya kamala di ngikwa batang ka jong ka long ka badai ka jong kiwe ka long ka bamdai ngimla bandon ya ka bor ban iet ite ka basyon yang ngi kani ka bentana ka tiang ka jong blai ka pen ket mau yang ngi balang ngikwa ban long ki senran ka basisha ka long bangi don kam bansa na pna ya kamala di blai nu ker ku ka jong slok ka ka por ya pai shu blai ha jing dwai ya dwai au blai ba uk pa jong i ba beneng ngi ai ngu ya mi na makani ka pohon ka bakodo me penyok ko trai bi yang ngi bagi la ban pusan si por ye ketien ko jame ko trai au blai mi i bagi long ki brio ki batlan bun si ni kwa ban bot ya me ko trai hendrai ki ni jing long maladi kini kepada ka jing em jong ko trai bi kam ki long kim kum ki dieng pingkyang ka bangim la ko trai ban bot hasenda jame ko trai au blengi dwai ka ni ka pohon ko trai bi nam da ki perlok ka jing ki bapet ka ni program ka ni ka pohon ko trai babini sai ban pen ko bor ye ki ai ki ka bor ka bagerpang ko trai le do ki don ki sang ban bot ye me trai bi baka jing ya me ka long kam ko ri ki baka jing juga ka perthei oj au ble bi ki la ya ka ban kit ya ta ka ding phna ka mela ai ti ka jing em jong ki ko trai mai baki la long ki sen ran ki ba shisha ka jame ya rap ingi ko trai bi bi la ban em ya ka jing em ka bangi la ban bot imi mala ka sngi jong ka jing em ko jingi ker ku ko trai ka di ka bentai ko jing pesan na ka tien ka jame na baki ni barok ni pan na ka teng ban botam ko jing trai ban pat em jingi Jesus Christ benta ba sto ko bom jikot hero amen.